ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Khasi Student Union Maukarwat Circle ringkar ke jingsan ran lang jo Khasi Student Union Southwest Khasi Hills District Union hakar pundo tre ujuliu arajar posau gele pimpin sngo home menteri ketana sam boarding ke sarkar jilla Abu Tahir Mandal hakabia day ba ke jing thot ke baman na kapo jong boarding electric ke jing sne ba kha kha jong transformer ba ke jing duna jing nong tre po Maukarwat subdivision Hakijin keran bekla pathai kubor President jo KSU Southwest Khasi Hills District Union usamla forward man nongram ulethu bekiran hado kumba absently transformer kiblasni hapok Maukarwat subdivision kablakta ik bon kishnong bat keseng kladawa hakman menteri ke sarkar jilla berben bujlino ikidi transformer kiblasni de transformer ke bethamai Hakijok por keseng lapin ngoro home menteri daga ba IT ru ek jing tho holoka jing duna palat jing line man napok Maukarwat subdivision kumju ru ek jing don jing post electric kula sarang kula bu jing ma ek jing im jang pat ba Mat jindawa bana kala jo ka kisu no cross circle ala je ran lang jo kisu sort of district le kendo yo iti mondalo bodi minister in charge ng Kapawa department jo ka jala Ti belum meni ba kita hadu absently kita transformer ki balado. Ti kita gede kata kalau kethubi bro ki jaka ki bahapa po jang Maukarwat subdivision. Ti ngelapan sengo ya kan ni pada apa ni perso kata ba om de replace di bonora ru transformer ban bu transformer kita ki absently ki jaka ru mila ong ba lagu no kolong ba hasan mora ki depan pej transformer bu no kola bonora. Martang teng kalong bah kejing bunsen ke ora terus transforma parem bar bagi ora transforma parem kalong bah bunsen bakat tu kan por do no kata ngalap ki bun ki jaka ka ba man sem ke du ngai temta mar stang biang aden saw sambai du biang du transforma te bat ngilo ongro bar la no kalong ba ora transforma ke de ora kita terus transforma ti ba ya dai ka kom kata ka jaka ka jadi kum kata ka chono kalot capacity ko transformer matang tang kalong bagi dan gisnong ko ki rang thong ko ki wai ki ong ba ndale kando balai bodu na ba kalot capacity transformer kamla su ban kit ke jing dan jing ki nong thang lai te kita ro ki de wi ban ki ba nak lai ni kwa ban pen sngau bat ko mai tv ni ga jaka ni ga jaka kham jur slap te la ki mara ek transformer ba ba kalong ba kam dan jingmot ban le se tang haden lada ngila kila mangana bar replace bro absan talin ta re lada kin pej bahai ta ki ke long ba le se tang sausan bra du nai kun ta kin sadu biang ko ki ja por ba dap te sa kawai mo hode be ki staff kolong ba ngalap jing sha ba ki don ki lineman ta ba ke jing don ki lineman ki pada pej kalai kolong ba ki dan duna hadu kata-kata nomor kidon ki jaka teng kum ki jaka wa kaji plan delan ndolon wasang do kirang thong ki bagi lineman ba pej itu don ki lineman ki ba haji sha ka jing ter long ba ki haban pej hadu kum ba lai phau tam tali ki snong te bunsen kita ki nong trai ki ma ban pej mar marwai pej lai phau le san tali ki snong kam dai ba sok te ngila kan tu minister bu dai ban thung su ikini namar kumang lam ta ki babun ki samlawan por district ru ki ladam ki samla ki ba lanang ki lanang ke lagi training ba per ban maramat ban sna kini ode kalai are ka basusi kolong bang I ba na kaleng jong ka department kamla ban recruit lana ban appoint ye kita ki nong tre ki batmai te teng ladang ye kando ki ong ngi ba ki su ot hangi na kaleng ki officer jong ka department ki ot ngi bang iduna staff te sobha ban yarap lem ban iduna staff te kuno la ban arap rai kai ka bang kwa ban om kolong ba namar ngila ki bubun samla ki de ki bala pentebet ni kawain te ka basa kalong ban weng ta ye kalong ba ka department ke depan recruit lene ban appoint ya ki nong tre ki batmai kanang ban weng ye ki ni ki jinge bar kumba om mane bre ki electric post ru te kolong ba ka don kam namar jaman ki jaka ki electric post ki la sarang ki la jam kalem
ti khna ban ya da ban mara ka no jing jia sosi lane ka jing thot ka ring electric ka por ban wan ti ka don kam ya ka department ru bahkan let inspect ba khna ban lap ya kinu gi ding pos lane kinu gi nar pos ki bala do kam ban maramat nang ba ka no jing toi pa jong ka dong ka thanya por ko ai te ngis penat ba ka jing kedu jungi na ka lang minister ula pen i ka ta ka jingkwa ka junggu ka jing trang junggu ban ya trilang ting khwel ti ba habde bikini kimat jing dawa ke ba na kaleng ispat ba on tan yo ka makorwat rai jong ka satwa se bro kawai ki kandu kin sala ban ya ki jing jukin sala ban weng no lang ba ka jing khia juki bosok ka jong ka ki sum kor circle ning ka si yo ban yo kandu ya Minister IT Mondal in charge of power department jongka jelam playa te nen kesini la yo ni kendu bani kran ki mat habai dei bat jongka jing jongka district ibro kawai habai dei bat jongka boarding electric te nak leng keseng la pau ru dia kata jing so bat ki so jing chan ringkat ke jing ujor jing pai ba ibro kawai te kamat ke ben kong ka ba ni kum ka circle ka ben kwa on pen so ka dei ba pen so ya kita ki lagi absan telik snow ka ba don ni ke jing du no jong kita semua akan kemara ibu jeng ko habai dei ba kaji syai ki yang kisam ko penlong bagi kena skul mata kum kejuk mata ke bunju penon kami ki babun hi kejuk teknologi bunyi frame by food kita ro ki wara jeng du kam ta ma kaji puli putih bar ki wi de tikemat ke baar habai dei ba ki staff kita ki dei ba ni wara mata pau ya ke jeng sngau ba ke jeng duna ni staff ro ko wara hi babun hi ki jeng ko habai dei ba ka berkompet ya ke boarding akan ni board yang ka district kujung di Borokoi te kumbu pun pau kata akan dai gawai snow kita kumbah do kebun ni snow bang la pau ni lai kau pergi tam ye kita coba pan belajar kerteng syuk kita te pan bang sisian habi di staff tengah snow ban pan pau pan ujo pat khantam eru pat kenlong balak nak kalian jongka sokat akan dek employ ya ki staff banang kampan mi jusu te menenru ni lakran habi dei bat minister wong saile bat mengkloy bat kam bat kamtam eru la airu ya ka assurance habi dei bat ki staff bat kemat ke kadu ke bang tua upau kolom habi dei bat kijing sarang joki pus kita ngila lap sibun ki jaka bangi lam teng ki dan kijing sarang no akan dei bai napo jeng ki tenrai te ya taru ngila ai ta kijing tho bang ong bai ni pen kalano pan bu jilino kiwai kita kidai kimat nak kalian jongi kum ke su mu korasas kal ke bang lai opos kom